Tubut yang tungin puli naga gospel o Matius kalanong kabakandai kadkot kabakandai ujisu ulami hangtab bat kat ba udang yat ulayo I ya ubriu ubaketeng o Matius ba usyong ha kaying ap khajana bat ulaong hau tubut yang o Matius ulayeng jot bat ulabut ya kat ba ujisu udang syong bam ha kayeng jong bon kinong lom khajana bat kinong pop kilawan syong lang bat kisinran jong ki Pharisi klayu iya kane bat kilaong ha kisinran jong balai unong hikai jong phi uya bam lang bat kinong lom khajana bat kinong pop ujisu ulayo snguliak yaki bat ula phai tin ki bakot bakhya kimdan kam ya ka jingpen khya handai tang ki bapangken kiwat kamut ayu kani ka jingtho ya ka jing it isin nakwa om ya ka jing kenya na bangam shimlawan ban pen khot ya ki bahok handai ya ki bapop kani ka ktin utrai kaburam shimi ku jisu ku try kanra kabalam malawan ha kani ka slap perthei balong shisha unong pen im jongi bam melawan banjit yangi banya selok hamala ka yeng kasem kum ka jing iet ka jong me kum ka jing le sbon ka jong me memshim la panram yangi kinong pop endoi malajit yangi shisha banlaj na ka jing snew ha kani ka slap perthei tungin ni dwai borobor ha ka keteng ka jong me na padeng ke imlang salang jongi ha kani ka perthei ka badap borobor da ka jing shapan shoy ka badap borobor da ka jing sarong ka bapen I borobor da ki jing pen I ka bapen thame ya ki khamat ki jongi ha ka jing shapan shoy haman la ki kam haman la ki e ka ba ni ishir khai bangin pet nrei tungin dwai na ga benta yala dening kong bangin long shisha ki nong buat ki jong me bangin kiar borbor na ki jing snew bangin kiar borbor na ki kam ki basnew bangin kiar borbor na ki jing penmong ya ki para beriu malawan banjit yangi ya ka donut kum ban long ki jong me memshim la jit ya ka spa ka pho ha ka ni ka slap perthei memshim la jit ya ka jing don jing im jongi handai mala jit borbor bangin long shisha banya slok bat me bangin ya pet iwe da ka jing isin da ka jing ya pet isin markeliang habadon kanu ka jing kerdu ni kloy banyarap yaki da ka jing skurit balong shisha bajamnut atrai kanrat tungingin perkhat borboy yala kalawe abangi em hakani ka perthei ide ban penret ila jong khanang bangila bandon borbor ka jing khlan ya ka jing mot ka jing perkhat ka jongi bangin pelat borbor ya ka ta ka ktien ka jongmi haman la ka yeng ka sem bangin ni kai ila ki khon ki kti bangin long shisha kum ka ta ka yeng kristan ka ba pandap borbor da ka ktien ka jongmi ka ba pen slei borbor ya ka donut ka jongi ha man la ki kam ka ba ngi tre kata kan long ka ba pen bha ya kata ka yeng ka sem ka jongi ba man la ka yeng kristan bangin sngu thu ba jisu ulawan pan kendar ya ka donut ka jongi bangin long ki nong bot ki jong tum kum kani ka gospel ka pen I ki jing sneng ka ba uwan ha kala ka yeng ka sem ka jongi ban wan ban pen kot pen khia yangi ki bapang ban pen sle ya kata ka jing kuslai ka jongi ha ka kteng ka jong bangin long borobor nadu ka dot nut ka jing klan ka jing nget ha ka kteng ka jong me khanang ba ngi I ba ka jing em ka jing kalawai kan su thu ba don ma me kamut ka don ka jing klan ha ka don nut ka jongi abadon ma me ka don borobor ka jing pen scam ka jongi bangin pen rem yaw ta baman bawan
ban pen ketik yang i bangin le ki kam ki basniu ba pen ketik yang i bangin long ki basarong andre tu ai bang ke bangi pai shemi in pen rem yau tau bamman ban pelat ya ke jing sniu ke jing sha pen soi uba kwa ban that yang i ya ka akor ke jongi andre ngin ya le kat bala ba in pai shami ngin dam shami nya senlok borobor bangina duai iwei pa iwei warlangi long shisha ki batelot hendrei habangi pet shami long shisha ki basngu klan ya kata ka donur ke jungi ke jing perkat ke jungi bangin wat shisha ya kata ke jing im ke bangin kendut lang hakwe ke sngi ba me menbu lem ya kata ke jaka ya ke kenjam mensim ke jungi en yero Jesus Christ junom la junom amen.